Kelam da jer kerteng yano re yano. Kane kelam da thau kerpang yano re yano. Kane galong tangka video ban ajing syai lang ye ki para brio. Kam tam para kasi. Kam tam hagini ki por election minta. Namar haga por election kumning syayo sngau bun ki kertong ni ki nongyalap election ki baang. Lada ki wei ki parti ki ai pisaya pi. Shimbait Henry ka bot pat ai syangi nai ai chato. Kene ke jingkren kalong bangi syayo sngau barbor na ki nongyalap election kelam da jer kerteng yano. Hato kene ka rukam berkejingkren kalong ka badai. Haga jing snguthu barit jonga shimat na sngau bakane ke kentin lane ka rukam hikai. Daki kandidat bat ki nongyalap election ban ong shimbait ya kepisa. Baki ai ni ki terwahan raya ka vote pat ai syangi. Ngam sngau ya hab bat ngasngau ru bakalong ka babakla. Namar balai. Namar ladangi ong ye ki beriau shimbat ya kepisa bat ki ai ki por election kumne henry ye ka vote ai pat yangi to bam mapi tang ya kepisa ngasngau bakane ka rukam hikai kalong ke babakla hadu kata-kata namar kalong kumangi hikai ye ki para beriau ban bam sap bam club na ki wei namar ken mau kano ka jingshim pisa klam dale ye ka hok ya kata ka bangi pha kata hi kedai ka bam sap ne ka bam club ka bangi thog yaki kumta lada kum kane kami ke jinghi kaya ki por election kumne kan sa penlong yaki beriu jungi ban om salia ban bam sap bam club wat ya ka bahe namar ki e baro ki sedang ne ki baret ban poi she ka bahe bat dei ke jing su thet kum kine ki jinghi kai sa jelai ka bam sap aga jela jongi baro ka wei namar ken mau haba la bam sap shisen kan kelalong ke raibi bat ka jingkerni bat kan setiap merau ru hisin kasngi yang abat yapi syubu lada mangah ka pori lap election ngaong bangan da job ngan rat ding khong ye ka bam sap aga jela barok kawai kat ba ye ki pai ba apat na hikai ban bam bai tang ya ka pisa nai le hok lan nai ai ka vote syaki hato kata kam demo ka bangalapan paul pa yala de bangadei uba bam sap anda ngalajam haga jing shisha ki kandidat ne ki nongyalap election kila day ban senang ye ki pai ba nong tap vote bombit ban le kumta namar ka long ka basniu to tap da ka hok jang pi namar ka kam sinchar khadar ka day ban long ka bakhoi bat ka bakentang phau se haga kam ka bakentang tang ban khwan men toy ye ka jing job salia pat ban hikai bat ban le ye ka basniu ban bam tang ya ka pisa an nai trei ai namar ban syutare kelomari ya kepisa klem kohok shisin kasni kan sapen pisa yang abat yepi kumta pat ba ye leng bagane ga video ngan ong yepi wat ko ngu wat le kumta kumbala higa yepi henry persyang ban le ya ka bahong ban thap ya ka vote da ka bukhoi bat ka bahok ya uno ukertong uba pi mon ban thap to thap dan bala ban khang ya ka ta mon jang pi bat ki e baro ki deban long da kamon jong pi henry ban shutaneng ya kapisa kamlong ka babha wat ong bagadai ka por election nin shimbat nin bambat namar ka neru kalong ka pom henry ken mau ada pi shem ya ka shisen kasngi kan sa penlong ru ya pi ba pin sa shem bonsin kam bonsin bat ya ka bahe ru pim salia bat hangta ka bam sap bam club jonga jong pi kan sapau bat ki beriu kin om shenya shu yang abat dia pi lano ru kumta kiar ban sedang na kabachi sin namar yo bakan lam ka ba arsin laisin bat junam kumta thiet ye ka jingya dai para beriu da ka jing e am da ka spa